Kani ke jingja ke susi kalong sisa ke bah hiapan penem da borok ki nongsong senong so street markum ini ki kemdei benonja ninum dei ru ban syak banja baginum dei ru ban peteng banja na kapor mar ke penting ke pen smith ke pen song siir ke pelong panik ki peran nongsong senong bar khamtam ini ki jingja kum ni ki atem bom blast ki ba don ki jakar bla explode te kalong ki ke bah susi buat nyangu yu blai kalong ba khamdon ki jingja ke basnio tangi wei man sim lu kamlon ke baca ke pasni buat khamtam yang ingu memening kasi wadi kasi Sunday ke baki khang di babon ki depan ki khang lembaga order jeng DC di selong ke jing blessing in disguise mo apa kali ya di batkum kani ngasngo bakum nom ikmat ladai high time ngem de bachu ngap shu ngasngo ban ong yak ni brio ki badan kiti komni ki kam ba don ti komni ki kam per chong sier bakin kenyo bakla de kapor ba high time bakin one Sano kami kejadian lakadai banu khamtam pat sarkar ada kidon daw pat ka banu ada kidon daw kimdei bakin le ben kimdei bakin pelong skip goat yaki barit barya khamtam ki prabrio ki mensim brio nomor kani kalong kiki ka ba deban pendem penrem dabaro nomor kalong kiki ka ba sosi khamtam donbok bakhan ja kiki basniu yaki mensim ki boleh doi mo di bat kani ngasmo bade ban pendem bat ngasmo bagadi ka act of coward jong ni ki brio bakam dei syukum ni ki banja ngasmo bagim dei basu skap baka government kan lek jong ka benta bat kini ki brio da ki don daw you know ki don daw ki dei ban penpau ya ki ka jingkwa ka jong ki ya ki jonong kam jong ki bat ki ka baki don ka motif sandat nyimtip ti ngasmo ba kani ka jing lek ka jong ki dei ban sange sendon bakam dei ban haras lan dei ban create ka fear psychosis ki brio bayak bayang ni noksong senong ki bolulu ta ka bang hapan appeal wan ocha police department bakan long awake bakan long alert bat bakan strengthen ya ka strength jongki hai bobon ki bantau khamtam bakunum alat komuniki ki banja na kapor namar ngidon ha preng gejing ka bang ni covid mata arsnam kanu gejing kta ka yok ka kot ka kamai gaji khamtam ki brio ki ba long ki general public mo di buat ngasngo ba kombini ki ka polis ru ka di balik jo kamram bat kan thwet bat ka di banyo ru bat kem nang ba kini ki kenum don kijing bat ba kenum jah sunan semua hadu kan no kan yang government kalong serious khamtam police department bahkan perform la ka jong ka duty bat ki ka belajar ki badap jah kini ka barang jah mata bat nyimtip ki ka bat senang jaru dari yang scam ba police department kali jo kamram ban pedi ya kata ka jinglong capable ke jongki hakakam ka ba nila tenrong kumki police ki ban ai ta security ya ta safety haka street i borokoi